sngewbha ban ong hangne, u president jong ka Voice of the People Party, ha ka jingpyrkhat babit ka jong nga, ha ka jingpyrkhat barit ka jong nga, la long kum ka mynsiem u Donald Trump. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga. Te ha kaba nyngkong ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka channel ka jong nga mo. Katno ngi dap da ki jingsngewkmen kaba khraw shi tyllup baroh khoit kawei ka pyrthei. Katno ngi dap da ki jingsngewkmen kaba khraw ngi kum kita ki duk ki suk ki paidbah kiba im ha ka bylla ka sngi, kiba im, kiba kwah ïa ka ban kamai ïa ka hok ka jura kaba ïadei na bynta kaba ngi dei ban ïoh. Te ha shi tyllup ka pyrthei ki paidbah kiba bun ki ai jingkyrshan ïa kane ka jingleh jong u Donald Trump. Don katto katne pat ki ri kita ki khwan myntoi shimet kiba pynjot ïa ki paidbah, kiba kwah ban pynlongmraw ïa ki paidbah, hynrei ki pyrshah ïa u Donald Trump. Hynrei ki don pat ki ri kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun ki kti jong ki, kiba don jingkitkhlieh na bynta kita ki bahaïing hasem, ki don jingkitkhlieh na bynta kita ki briew jong ki, ki ai ka jingkyrshan ïa u Donald Trump, u president jong ka ri Amerika. Ka jingsniew shisien ka sngi kam nym lah lait. Ïa uno uno u briew uba leh kam sniew um nym lah lait. Um nym lah lait. Ha pyrthei kaba ngi im, shisien ai free, U Blei un ai free ïa nga bad ïa phi, ai ba ngin jied kaei kaba ngi donkam ban jied. La phi long nongpynïap briew, la phi long ba tuh, la phi long ba klim, la phi long ba klah, la phi long ba bym pyrthei, U Blei shisien ai, un ai lut ïa u briew. Un ai lut ïa u briew kaei kaba u leh. Ynda U Blei u la mut, u la thmu ïa phi ban pynngat ha kata ka kyndon aiñ, lane ban pynïap, lane ban ïoh, ban bat, ban kem ïa phi, ym don jaka ba ngin phet. Shaei ngin phet? Namar ngi tip ba kane ka pyrthei, kane ka pyrthei kaba synshar da U Blei. Ngi tip ba kane ka pyrthei naduh ki mynbarim, naduh ki kitab Genesis la thaw ïa ka pyrthei, la thaw, la pynman ïa ka, naduh ki sim ki doh, ki mrad ki mreng, kumjuh ruh u la thaw ïa u Im, ïa u Adam, bad kumjuh ruh u la thaw ïa ka Im. Shisien leh mon U Blei u ai, ai ngin leh mon. Phi i em kaei ban jia sha Paradise? U Blei nyngkong u la thaw ïa u Adam, hadien kata u la thaw ïa ka Im. Uwei u soh, U Blei u adong ïa ki, phim bit ban bam ïa une. Ki la ïoh ban shong ha ka Paradise, ki la ïoh ban leh katba ki mon, freedom. Ki shong ha ka Paradise. Blei maham, phim bit ban bam ïa une u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Ha kaba khadduh ki briew ki la pynkheiñ kata ka jutang kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Hadien kata U Blei un shop noh na ka Paradise ïa u Adam bad ka Im. Te kumjuh ruh ïa kine ki shitnga arngut kiba don kti ïa ka ban khaji drok, u Donald Trump u la ïoh ban bat, ban kem ïa ki, ban set ïa ki, ban tohkit ïa ki. Ka long ka jingkmen kaba khraw haba ngi ïoh kat une u nongïalam uba proh ka jabieng, uba don sha kata ka mynsiem ka jingkitkhlieh na bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Lada kano kano ka pyrthei, lada uno uno u president jong kano kano ka pyrthei, jong kano kano ka ri, lada ki leh pyrshah bad u Trump, ha kaba kut kin ngat ha ka ruh ka jong u Trump. Namar nga tip katkum ki jingpyrkhat ki jong nga, ïa u Trump la phah kyrpang da U Blei ba un long, ban long u Prime Minister jong ka ri ka jong ki, ba u long u President jong ka ri ka jong ki. Ba U Blei u la phah kyrpang ïa u Donald Trump, ïa une u President jong ka ri Amerika. U la phah kyrpang ïa u ba u hap ban peit ban khmih ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi donkam kum kita ki nongïalam, ko ki briew, ko kiba ïeit kiba thoiñ, ko ki marjan ki marpa, ko ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Ngi donkam kum kita ki nongïalam, ngi i ba ki jingjyllei ki jong ki drugs kiba pher kiba pher, wat hangne hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi kaba mynta ruh ym don ba teh lakam. Ym don ba teh lakam, ym don ba bud din bud dak. Dei namar kata ngi donkam ïa ki nongïalam kiba sheptieng ïa U Blei. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shaei kan her? Kano kano ka ri kaba pyrshang ïa ka ban leh pyrshah bad ka ri Amerika, shisien ka sngi kan sa mad ki jingïambriew ba shyrkhei. Kan sa mad, kan sa mad ïa ka lawar ding kaba shyrkhei. Kano kano ka ri kaba leh pyrshah bad ka ri Amerika. U Blei u ri kyndong, nga tip ba U Blei u ri kyndong ïa u President Donald Trump. Phi ne em, ïa u Donald Trump ki kuli katno sien shuh. Kita ki seng king atiar ba ki la pyrshang ban siat ïa u Trump, ban siat pynïap ïa u Trump. Hynrei U Blei u ïada kyrpang ïa u Trump. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u long kata ka stieh ka jingïada ïa ngi lada ngi nang ïa ka ban shaniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kumjuh ruh hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, nga ong ïa phi paidbah, ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad, kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pat biang la ngin ïoh ki development hapoh jong ka constituency jong ngi, kam nym pat biang tang ba ngi ïoh kam ïoh jam na kita ki MLA, ki MDC. Hynrei ngi donkam ruh ïa kita ki nongïalam jong ngi kiba kitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Paralok ba ïeit, nga sngew ban ong hangne, u President jong ka Voice of the People Party, ha ka jingpyrkhat babit ka jong nga, ha ka jingpyrkhat barit ka jong nga, la long kum ka mynsiem u Donald Trump. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga. U Donald Trump u rat dyngkhong ïa ka jingsniew ha ka pyrthei. Kata ka dei ka jingthmu jong Donald Trump. Hynrei ka jingthmu jong President jong ka Voice of the People Party ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew nyngkong nangne napoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Ngi donkam kum kine, kum kine ki nongïalam kiba stad, kiba tieng burom ïa U Blei, ki bym noh ka jingnoh, ka bym noh shiliang khmat ïano ïano, ka bym noh shiliang khmat, o utai ba stad, o utai ba bieit, o utai ba kana, o une ba mana, o une ba shong surok, o une ba shong dukan, o une ba trei lyngkha, o une ba ñiah kali, o une ba leh kam sport. Ym dei ban noh shiliang. Ngi dei ban don ki nongïalam kiba kajuh, kajuh ka jingmut ka jingpyrkhat, bym noh shiliang khmat ïano ïano. Na ka liang jong nga paidbah, tang kane ka video jong nga ka por kumta. Lada phi sngew dei ïa kane ka jingkren ka jong nga, nga kwah phin kyrshan lyngba jong kane ka video ka jong nga da kaba phi ai ka like, share, bad kumjuh ruh ki bym pat dep subscribe ki lah ruh ban subscribe lem ïa kane ka channel ka jong nga. Hynrei ka jingkwah ka jong nga ka long ba ngi donkam ïa kine ki nongïalam kiba stad, kiba don ka bor, kiba don kata ka jabieng ka mynsiem ban ïakhun na bynta ki jingsniew kiba wan ban tyndung lane ban tynrah ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun.